Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Tribe Youth Council Maulai Circle hadin kejing ujor balayo ni kipajba ibabun menta kasngi hapo kejing alam u General Secretary uba Basan lengdo maunai kalami syakmat ban kren langba kilat patai kebor sigi dorbar snong ki office sorkar kinong aikam aijam haki benta baper hadu ki company Shimet bakim dai ban penbor sepang kejing ai tika ya kipajba nadu kinong song dukan ni nong bela kibatrai hapo jongki kaseng kepenpau kajing sengau kemen hadin ba hau benai jeliu kaying bisar bedon buram kami kalaya high court kalapen bena ba kajing IT ka ni covid vaccine kam dei banlong kabahap ban ai bek ni mandatory hakaktin pareng hanrai kadai banlong kat kum kajing kentu ni ka adversary hakaktin pareng kumta ka HYC kapen kan mau biang ya kinong song snong kejela ban buram ya kadai kajing pen bena ni ka hukum jong ka Meghalaya High Court. Ka HYC kalaong, ba kalayo jingtip, ba kidon kibriw, kibala siya penbor ay tika, manta kalayo pang ni shitam, bat kata kajingpang, kadai kajingpang ha kajingmut jing perkat, bat haba kawan kum ni, mano ban sumariki. Kumda ka HYC ka krensyay, ba kipajba kibakwa ban ay tika, ay bakin lek, da kamon lajlod lajong, bat kito kibamkwa, ay bakin sngawtu hi. Nakaliang jo mulai circle ngimi akane kapor kalong ba kadai kawan hadin jo kujing sukhya ka ba ngila yo yaki babun kujing ujor no pat ba nong shok snong jo kane ka snong jongi bor kumjur ni kiwe pat snong ke bor kane ka ani hapo sor shalom ha ka ba kini kujing ujor ki babun tam ni kujing ujor ki dai ki ha ka ba dai ba kajing shapen bor ha ka ban ai ya kane ka tika lani ka vaksin te nakaliang jongi la snow day bangin mi biang ban ai ka jing pensai shapi poi ba bat pan pen kan mau biang sai sien ba kum ba ka Meghalaya High Court ha uni ubnai bal adab ha ubnai jeleu kala pen mi ka hukum ba kanum dan kanu ke institution lani kanum dan kanu ki try jongki company lani ki he sarkar officer ki bade jong kinu tanat department baper lani ki jaka puli ba ken penbor hak ban ai unitika nakaliang jong ka hukum jong Meghalaya High Court kala kala penpau ning ba kata hukum ba kane ka jing ai tika kamlong mandatory hari kedai ka kan deka advisory te nila liban suthu ba ladang ni penbor kalong kum bang ipen khain bang yu rod ya ki an ki ba nakaliang jong ka High Court kala penmi te kumju ni pen ni wan biang hakani kapor limba jong ni khubor ba ngin pen snow shapi kinong song snong baro ba kajing ai tika ka jong phi ka debit na kamon ka bakhut ka jong phi haba phi thamtre ban aitika unom dan mono ban penbor phi te kata kadai ka benta ka boningkong namar nakaliang ka jong ni kum kaseng hadin bangila yo kini kijing ujor ngila alap ru ba kidon ru ki brio ki ba tang na kajing syak penbor ka ban aitika nilai bakadon kajing kata wat ha ka perkhat ka perdan ru ka jong ki namar ki ba don ka tuk ani ngut ki brio ki bodon jing stom ha kamet phat ka jong ki don kibri kiba las dang ru hakaban thot ka kam ke jam ke jongki ke perkhat perdan ke lek ke wan ke jongki ti takada ka pelong i kum keseng meng sukhya ba ka bede bo ta ku bentang tis ko ru Meghalaya High Court ru meng supen penkema biang sisien ke long ba yo le se kum tu kibri kiba jubu dukan lani kibri kiba junya kali pidi bantep tang takwe pidi ban bu bet ya katu ko jing thok ka ba lada pila dap ai ketika pidi betho bet vaccinated bat lada pempat ai ketika betho bet not vaccinated haki dukan ke jongpi lani kali ke jongpi ta kadai kat kum ka an ke ba na kaliang ka ni ke kut ke yeng besar budan buram kala penmi ha lu bunai bala dam te nang ta pat ni poi pat ha ka ni kuwe ke bunta pat kalong ba na kaliang jungi kum koseng hadien ba ngila ya syong mile perkhat ha ngila snow dai ru ban lese kan long kum ka jing ai jing mut
ya ka health department lingba no PHS hakaba yadai bakani ka jing inject ka hoi hakisnong bopher nakaliang jong ka health department ka alet ban ai ki inject ka te ka ik badon kam kalong ba ngas ngi sngo ba nakaliang jungi ngi sngo dei ban ong ba kumno lada nginton be u doktor ha kita ki jeka ban ai inject ka ha ka ba kini ki pat ba ki bawan ki babon ki pat ba ki bawan keleng nanu jeka ki wan pha ai inject ka henry maki pat ki don ka jingpang jing stom khamet ku jongki teng kalong ka bu ka jingma ka bakraw ba namar ngila sakhiru bakla don bon ngot ki breru ki ba ondah bla adep ai ikini ki inject ka ki onda kelawan siang kilap bakadon ke side effect hakamet ke jongki ke kata ki bat ki haban syong yeng ki haban sumar bha bat teng ki don bla kham si tomjur na ka ba wan inject ya tu tika tina kaliang jongi kumuseng ngisngo ban ai jumut ya health department bada kalong kumnuru kedai ban bu ya ki jeka ba kin test dan ni bikin check up shwa yau nu breu la ni ya kanu ku breu haswa ba kin shim ya kane ketika bat lada utau breu la ni tak breu kidon hakamet ke ba biang hakamet ke ba syait baklan bat kabum don kanu ke jingthon kila ban ai tak inject tika bat kanu mura jing e ikipat ba nang ni sikmat te kata kadi nakaliang ka jing ai jingmut ke jongi bat ngi kermen scam hiru ba nang ni sikmat ba hakane ka lenti ya ka jongi hapedeng jong kane ka khlam ngeng scam ba ubleiru ruwengno bat kumjuru ngeng scam ba limba na kajing trilang ni baro kane khlam kersedu te kumjuru ma hakane ka singi ka bamantaru ngila ayo ban pelong ni kajing sam yakini ki sanitizer haki nongshong dukan haki road surap haki driver kali keleng hakane ka snong mulai ka jungi ngila ayo ban li sam shaki bat lingba nak ni kajing sam ru along ru kaju ko por kum bangi ai ka awareness shaki pa ba nong dia jing dia ba kin dei ban persyang kat bala bikin le khuj bat bikin le subah nang ba ke ba ki dia ke ba ki dia syangi pa ba kanong kanong bu kajing ma ya kiru bat kumjuru kham tam yingi ru nong bam te so banai kublei ru ya baro ki pa ba nok snong jongka dong ka than mulai ba ni ngimdei bandu jing kerman bat de nakajing ya tre lang hi bat nakajing ya sutho jingmut lang hi jong baro nge kem ba kowe ke singi ngin sa job ya kane kham titang kita hi kinten kublei shibut